Kaseng Ribhoi People's Council RPPC Lingpao President Kaseng uba Jason Lennox Nongrum kalapan pau da kasur ka bating kajing pasha halor kajing plebia ka Pine Club ha Queens Hotel kabadan hasnong Mouse Mai Jerban. Kaseng ka keno bakatay ka Kampli Night Club kam shimla ya de ki linti ki badai Henry kala shutambor tang namar ka jingdan ki riu he ki bakershan. Haba keren silat patay kubor haka John Miet uba Jason Nongrum uloong bakal long kabalingo batang shisngi hadin ke jingkran jong MLA ke jirang uba sostena sotun ban patoket halor ke jingkeno penyat bean ya katay ke night club bat ki kam khalai bean layo ipan bala plipat ba sendan de ki riu he kumu aktor bapau goventa bat u James P.K. Sangma Menteri Barim ke Jela ubadairu chairman ke MIDC. Kaseng kalapan ramru namar hadu bapliapat pa ya katay ka club kim shimnadan ka no ka jingtem na ki board district ni na USP ka Ribhoi. Katkum ka jingwat panya jong kaseng ka dorbash nong mouse mai kalapan syai baka NOC ka ba ai san banay minshwa kalong tang na ka benta ka jinglang padpa bat ki indoor games empat ban penyat night club. Kaseng kakeliru lada kadorbar senang kam ai jingbet manopat uba ai mensim bat kershan ban penyat syakmat ya kate ka club. Ka RPPC ka sengau thu syai baka ni ka day ka kam ka babean bat ka bam yahap satya bat ke NOC. Uba Jason ula pentebru baka seng kan let banyakan du yu Deputy Commissioner ka Ribhoi Lashai kasini ban penpau ya ka jing persya ka bajur halor ka teka club bat ban dawa badai ban pensangye mador ya ki kambean. Kaseng ka kerpat ru ya ka dorba senong baka day ban wengno ya ka teka NOC bat kumju ru ya ki board district bat kim day ban ailat ya ki kam babean banya chaprang hapo upur usam ka district. To hakban kong ay nakaliang jong ka Ribhoi People's Council matagas ngi don ni ka press meet yak bagaseng kadon yak ban penpau hakabedi bat ka way naki jingjia kini ki tayo baladap kumbabaro ngila yak ban sakhi lambaki press ki media bahkan ke sisijan ke baladap ka ladon kan ka jingpli ya kaduka ka way naki activities ke bangila ban smutu kum ki jaka ki baya shat ya kemen kita ki club lani kita ki night club ka bangiju tip ki way ki kitin ka night club ka gambling ka baya khalai ka di ka bam ya ketika event kumbang yoi ba wan ban plido kongsan beri aktor bapau nam juga Bollywood Govinda. Ketika jimpli ketika ka jimpli ketika event hakitiki tayo baladap kai kebangi dan benpa kum gaseng kalong ba ngidap ka jing smulungo hak beningkong namar ba san benai manusia ngilalit ya kaban jurip dalaki jong kikmat hakati ke jaka hadin bangi yo ya kita ki jingtip na kiri pai ba bakadon kata ka jingye khalai kadon kata ka jingye dikian kidon kikam ki balong bean hapo jong ketika hotel ka Queens Hotel ka bangi tip Henry hakitu ki por ka bangi let ni yo i bakadang don under construction kinang don ki jing te ki ba per kadang don ka jing pen internet ka jing pen wandor ki beautification bat kumta tertian bat hakitu kipor ka bengilet ni yo iru baki bu ya kita ki bouncer kumbangila ban smutu ki bouncer normally ki dan tang ki jaka ki ban ki like club habadon ki kam ki ba la bandon kalon odo lani ki we ki jingja ki ba hab bandon ki security ti kani baro ka pen perkhat ini kum kaseng lada kim don kino ki kam ki ba hab ban bu ya kita ki bouncer katuka speculation kabadon hakipa iba ban keno baki don kita ki kambean nga try kimi syakmat bat kabak ham pen lungo sisyu ika seng kalong ba
ngi yo i ha ka sing tho ding u MLA badon burom jongka dong bagat hanya jongi isar sostun sotun idang ai gitu ka press release ka jong i ka baga statement ka jong i ka long shai ba bawat ma iru iyo e kata kejing ujor na ki pai ba mong snong coba de dong bat kathan ba kidon kita ki kam ki ba long be an le se ida kedoro ba kadon kata ka night club kata don kata ka gambling kayak khalai be an ba ki pai ba jong ka dong bat kathan jong ka konsensi jong i kam tam ya ki ujor ya i kum MLA bar ka statement ka jong iru ngi da yo i ba kadon ka clarity hak ba ila ya tu ba ila yo ya ka ban ya phone but u deputy commissioner but ya ka ban kentu ya u buon pha ya ki officer concern ya ka ban link ban investigate ane ban conduct ya kanu kanu ka inquiry hak ka jaka ban lap ya ka jing shisha namar ba hak ka weekends hak ka bakut tayo sin tho ding sai jan si ble kam tame kini ki asngi kumbala ai ban smutu kalong bahang te po Queen's Hotel kidon ya kini ki activities ki bangi ya keren menta kum kaseng ni analyze ya katu ka jingkran jong i MLA but ngilap but ni smutu ba i MLA let's say imdon ya ka jingtip ba the next day kasi ka babut on inaugurate ya ketika event da ki high profile figure ni i hang tu ba idon i udon Govinda udon u chairman jong ka MIDC u menteri jong ka tanat kampo ing marim James Pike Sangma ti hakabakum keduka event habadon kita ki riu pakmat kita ki nongelam ngatharai lokal MLA ude bendon ya kata ka jingtip namar ba haba uang bangayo ban ikren bet UDC bat ulap haro ya UDC ban le ke badon kam tengah terakhir ka jing ikren UDC ude ban yatu ba hoy ngatip bakadon kum kata ka jingja bat nakaliang juga disi ude bania thu shai u MLA kana bo u MLA unum don ka jinglungo ba hadin sisni ba ladon ka jinge keren u MLA ngatrai u kundet ban yu iba maria I statement maria kuntu ya kibor punya district banlet ya ban tokit komno la plipai ba ya kata ka night club bat kata ka jakai khalai kanni ka penlungo engi kum kaseng ba kata ka value lan kata ka dor jongki elected representative ki bapai ba ula jin ya kabana ya taka jing syakri na kamata jing pai ba pun balang kumno kata ka bol punya district kamla ban yathu ya MLA jongi ba ladap ban pan ki permission lane menta ngila ban smutu ba omsum lapan permission na ka benta kita ki kamang haka tiga jaka namar lada di ba pan permission lada di bekila iya lumba kata ka due process of law ngatarai ka kot keslah audisi kala poi but kumta terter henry haba tokit ya kaneka kam napo general branch jongka DC office riboy kila yathu dak basai bakam shim ladon kano ka application ngilafun napo DSB jongka office jong SP ru kam shim ladon kano ka application ban panjing bet nakamata ban pli ya ka bakum kitiki event kam kut tang hangta ka bakam perlengo yangi kum gaseng kalong bahadin pengila yo ya ka ban keren bat kino ngilam sinong ngila kali ki ba katika kakam ka baya yang te hato ka dorba sinong katip na kamtip na hato ka dini em ka balaya ilumba ka dorba sinong kum ki NOC bat kum tar terter ngi smokia bat ngi smo benyau hodu kata-kata ban yathu yafi ban nakaliang jung ka dorba sinong san benai mensyua dengan maklah benai Februari kat artrik kila isu ya ke NOC ngan persya ya kena benta namar kalong important kane ka de ka ba kabakong santam ya kene ka press brief jungim ta kasni nakaliang juga snong ka ong ba laai ya ka NOC tang na ka benta ki Indo Games but ki event le se ki jingalang pa iba ki ba mendede ki ba kentup haduk kata kaya khalai haduk kata kaya syong dikiat ane ka parti bat kum tetet nakaliang juga snong kalapan tikna yangi kaseng lumba ka jinge keren balaai ya ka NOC tang na kabenta ban penlong ban peniat ya kita ki Indo Games but kabang sulngo kalong ba ladapan ya ka permission na menta ka Indo Games kaipat ka bagasnong menta kan riak lane kan le hadin ba menta ngila yoi
bakal apau tun kring ba hang tei kim dei kita ki Indo Games ki bakan tup ya ka carrom board ya ka chess ya ki pool bat kiwi pan hang tei mentang i bakan don kajingnya shan kajingnya kemen kajingnya put kajingnya teman katayo kajingnya khalai kajingnya diket bat kum ter ter